Uba pensingan NCM ukurtong ka Indian National Congress INC na maukar pentorum kra constituency. Ubanya aireng hak election MDC sya KHDC ha ka arpkanai tarik kulalingkot ajar pesan ulapan dep bantep kerteng yeladi ha interstate bus terminal Mauyong. Lawan bensenan uba PNCM na kurim jengu na lor kinong kersyam. Habakren skilap sai por ba PNCM long bakum ke parti gadan sipautri kimat ki bakongsan ha kini election ki bakentuk ban bodin halor ke jingpen kela ya ka khnit ke ban riu ka ban long ke jingmen toi na bada ke jai ben riu wan pene pensa bat kintiu ya ka kitian khasi kiritiu dustur nalor ki weipat kimat bakongsan nalor kata ulong baka artikel laispa nyophuwei kemdei kamat ya kren election MDC ndai kadei jong ka sarkar jela bat ban benrap baya menta an hab ban pinklan chwa ya ka khnit ke ban riu ha ki HDC kajusisya nga nakalang ka Congress Party jungi ngila don sebetulnya kimat kiba ingin yakran hakani ka election MDC arjara pusat ngan kulian lihat hi kamat kebaningkong Kepaliang nagalang jungka Kongres Parti jungi ibu ika thong kalong. Ban butin halor ka jing penkela. Ia ka sikshidil bat ban pentikna. Baka jing penkela kalong ban penmentoy. Naga benta jungi. Kamat kebaan kalong ban pen bah ban penjanai hakatnat sensya executive hakatnat thawain ne kashari o hakatnat ngumur banong hakatnat thawain legislative bat hakatnat bishar ne kashari kabang yung ka judiciary jong ka khasil autonomous state council kabumut kalong ba habo rightly kitnan ka executive ka legislative bat ke judiciary ingin persangkat bala ban penbaha dan penjana ya kajing rikam kebalai ban penklan ya ka pisa ya ka pla pisa finance jong ka council alengba kitnat lum ne yo pisa khnang ban penklan shu ya kajing rikam jong ka council bat ban ombu ya kinong trei jong ka council hagi ya kamat ka basau ka bangi kum ka parti ngila bu kalong ban yada bat ban penbha ya ka mei mariam la kalong ya ki kiwa ne ki khaw ki betap da ka ji toilang bat ki kur ki sang ba pher ki snong ki rai bat ki hima kaba san ban penne penskam bat ki ya ka tin khasi ki tenrai kiriti ki dustur lengba kiran san ba pher khnang ban pen pau nam nya ka jirusma jongi ha kiriti ki dustur barkan longru kalat ai kam ai jam ye ki briu jongi nangta kamngat ke ban riu ban thau kilat kilenti ban yo jingira pisa na ka sorkar jela ne sorkar pedang na ka benta ki kam penroi haji snong ki rai bar ki hima kamat ke ban nyau ban penklan ye ki an bayadei bat ka khendau ka siap kumjuru ban thau kilat kilenti kumnu ban penskam ban yada ye ki jaka khaput bat ka asam daga bayatrilang bat ki hima ban penbaha bat ban penklan shu ye ki an haki hima haki snong bat haki sang ba pher kat kum ki dustur jongi khnang ba kan ombu jing ya ka menta bat ya ka ban sawan amat ke bakandai ban penklan ye ki ying ka sheri di kot ubangyong haki snong haki rat haki hima bat district council khnang ba ki briu jongi kin suk haka kam bayadei ba ki bishat ban kumjuru ban prilat plenty ye ki babun ki samla ki ba pas ya ka lo bagin participate haki put ba pher hapo ri khasi jongi nangta ka ba ship ho ban pentikna leng ba ki an ki ba klan bagi kenhun neseng ki farm ki companies ki institution ki dei ban pentikna kat nongut ki la ban aikam ki kun samajungi
shwa baga council kan sha ne ajing menjur leng bagi NOC ki permission ki consent berki license kita gelong sebutli ki mat ki bana kalyang jongga Congress Party ngilabu hakmat hakane ka election ajar arku san na don ki dis ngus kam namar ba ngatip bagi pai ba jongga mokar pun karum kra kin pensiongnya kat kum ki ki kam ki bangla persiang ban sekri hagi shnong ki thau leng bagi sport club leng bagi sengsama shnong leng bagi dorbal shnong ye ki kam pen roy barkum juru ka jingnok senyang jonga ka diri bar ki babun ki an hapo ka council na ka banta ka baha ka miat jong ki briu ki jongi le se halor ki tang ki nongrim na don ka jingkan men paskam bagi pai ba mau kar pun turun pra kunsi kin nang ai benga ya ka jing persian boro-boro ngatai bisitu hi kanu ka an mar ya pas boro-boro ngatai kan gon hang neng tai ki bagi don kamban polis dengan raya kita ngan habale ang baki amendment ba per dang man hagan ni dang wanra abyang ka tuka amendment jong ka administration of ilaka amendment arjar apulai bagi thet ka sangkan thai ka sangsam lai ki dorbar snong ki dorbar dong ki wei te kum kita ru la sengin dang ban polis biang kum ju ru ka jadi ka social custom of kesi amendment arjar apulai bagi dang don kam susu akaban penbahai ki dorbar kur berkiwi dengan mud ong ba Maria dep iki amendment kan polis tundingin haban lep ha ila da bigaran ya ka BAB ba dia kadwal pus le ka kanang panas kam su hoi ki don ki we ki bor ki ba persang ban sloi ten real dang ile syakut pade ka umnu ka supreme court ka ong ba ma de ban khang ye kirang ba snong bakin trikam namar ba la ibor ha ki paragraph jongka 60 te ka dwal pusu ka ong gumnu ka election commission of India baru governor hoi ka office iba PNCM i don haka office of profit tangba kamdei ka office of profit kumbala batanya haka article cispa kandai puai bat cispa kandai puar nama ka article cispa kandai puai bat cispa kandai puar ka batai ya ki office of profit hapo ka sarkar jilla bat hapo ka sarkar pedeng kan baka district council pada kamdei hapo ka sarkar jilla kamdei hapo ka sarkar pedeng kadi katkum ki paragraph bal aibor haka 60